Kulai pulau bro sisian ngapres bahai pi kini video kani kadi lor jung coronavirus bat ngan IP ke report ke belingkot kat hadum dah sing ka arab santri jo balai arjar arpo ba kata kadi shibeje arpo no pai sngi jong mata ka sngi tika hadu menta kat kani ke por ngana ke jingyo ki brig bayo ni jingpang na keleng ke Pyrthei bat hari India ya kita ngana kani klemat berkata kelong ba keleng ke Pyrthei hadu menta ki belayo ini jingpang hakeleng ke Pyrthei kedai lailak nyopusan hajar saus pak khandai phu prangut bat ki bela klat no nuni jingpang kedai khandriu hajar lai spa riu phu arngut borok hoi ke Pyrthei bat shis pak khandai phu santeli kiri kila syakta haune u coronavirus uni ku jingpang klam bangi ngetep menta nalor kata hari India menta sanspa khat khandai ngut ki beri belayo ini jingpang hari India ki bela report dilong sans pakat khandai ngut bat kejingyap kapoi khandai ngut ngamtip menen kedan ke ngashimlut na kini na website jong jong Ministry of Health and Family Welfare jong kari India hanin kesengi kami shipho ngut nrei mentasi you laki muai nrei ke koi mentasi ke khandai ngut kiba kibala yo kibala khlat tinga trayo kadon gijing bakala gijing Kenya balai bandre kadu kamde ke bentai nga ban rki andre na sam rki ba menet kasngi kada jipongun menta kada khandai ngut ti to sanspa khandai ngut ti nalor kata nganget bayi kita ki jing bakala ya kan di jing bakala nak website piru la da piju pet ya kan di website ba piju wat ini number tebat ngakwa pin site subama ngam ga kam de nga bangangan rekin re kalau kendit yang haru bangangan itu number tin re ya kan ngakwa pi pin sutu pi pin shai ba kadai ke jing ai number jong ki jelai ba bun bha shaka central government ba kata shaka sarkar pedeng ban penbiang pat ikini ki report ba mama nak sengi na bataj ki pajba teka hadu mentaru bangale ikani kadai sans pak khandai re empat ailut pat hakinu ki benta ki balaki hono ki benta ki balahir tehnen kesengi kadai shipomut te belakhan re batasi ki ladep penbe kadon ki jing bakla ba kata kadai khandai ngut te ngakwa pin shairu ikani kani ki jing bakla kadai kajujar ki website kum gowol mi te man hakini sim ladap kapoy ki khandai lak tami ki beri te belayo pang bagi bayap ru kumjo te bat nrei kila penbenyo marmar hadian bikila lap kini jeng bakala bat kumjuru kai ka sarkar pedeng bat kani website kila penbek marmar ya kani bat kila ai dikidak kani ba kaldan ke jeng bakala ba kata jeng bakala ka di Delhi banen ke singki om badan bakala arun nrei mentala lap ba kadai tang iwei te bat barok khaj mentaka hadu mentaka arsantrik jong ka arduna mentah no paisingi kalong ba gibalayap menta hapo glakhan no nuni ku khnyang jingpang hari India kadai khandai ngut ti hapo kani kathan chete lamengi jongi kidan arteli ki jela ki blasha ta uni khnyang jingpang ki bala confirm case ba kata kadai hapo Mizoram iwei ba hapo Manipur iwei ti kini ki arteli kidai ki jela ki blasha ta kani ka notice ke jongi te bat filami kita ini khubaru hagi telong khubaru per jong notice bat kum jong ka jela te khniat mangan sipen pa honiru ba nolong khmat jong WHO Dr. Michael Ryan uang ba kani ke ri jong ka China ba ke India ki babun bahagi brio te kalong ba ka uang kan chem sitam ba ngila ban yada nuni jingpang ba ban airu ki jing sumar ki bapaka henry uang ru ba ka Pyrthei bro ko we ka pet bat ka ap ka Jingkyrmen ya ki India nomor ba ka di ki India ko we ka bala pendu jat yu jingpang smallpox bu jingpang polio ba kalala ban penmi yu dawai ban yele persya yu ni jingpang henry ban hakani khlemat ru ki khmi lenti ba gidan ka Jingkyrmen ba India kala ban ne sa jisian ban pendu jat yu ni khnyang jingpang u balong coronavirus ni COVID-19 ba ngitep ka Pyrthei bro ko we te ka hadu ni syambiang kini digilong ki report ki baret ki balingkot bat kumjuru ho ya ka video man sawan ngan sa IP kita ki ba ka ai ka WHO ki ba samteli kita ki lat ba pila ban le ban ya dai la dia no ni khnyang jingpang te tang kini ki report ki balingkot ka teng jong di phone nan rani kublai